kajing bam shim khia jongkat nat PWD Mawphor division bat kajing kain sting o contractor ban pyndep siang rong ke surok na Pahambir-Mawiong kalabu jing ye ki paidbah nong le nong wan nama nadu usnem arja khat nyau ki contractor kala shupen sa teng tang na basiang mau klem siang rong bat kane ke surok kala nang sniu shushu kane ke surok kade badon tang kilometer tam bat kila don ki contractor bala pyndep siang rong kat ba uwe pat u contractor hadu menta pat siang rong bat la chu siang tang de ki mau bala Jynjar asya ye ki nong le nong wan na kate ke snong Mawyong ka baha ba nong po constituency da ka jing so khia ka bajur halor ka jing le kai ka tanat PWD Mawphor division bat ki contractor ya uni ubut lom ka yo ka kon ki nong shong shnong na ka liang ki nong elam shnong balayalam da uba Matthias maring lembat ki wei ki nong elam menta ka sngi kilawan ban jurip ya kane ke surok bat penpau ke jing so si bat jing so khia jur halo ke jing bom kain snap jong ka tanat PWD Mawphor division bat u contractor ban siang rong pyndep no ya kane ke surok ke bala sa teng menta la saus nem tam kata na du usnem arja khat nyau ba ka sarkar ke la pelak ya ke work order ban siang rong ya kane ke surok ini dah keluar kene ke surok te cem cibun hi jing mo pertam ha ka dei ga bo namar ga ban lady ban kit ta kit yar ke mar chadu chate chan po de nyam lang don kam na kene surok he de kam ni jing sa tiang nyo kene surok jing sempun gi jing kam tam le ha ka por ba ngi sitom kam ni kam tu ban wai kali ro ka surok Jynjar tiki bai kim tre ban wan ki ong bau bam don surok te ngim tre rasni plat surok jing phi ong gum ta ya kane ka kam la yo jing tip balaya kren shadu u chief engineer katanat PWD Shillong bat la pensnguru sha u MLA bat ka basngau si kalong ba om shem ladon bashim khia bat kane ke surok kadang sakut kongreng hadu kini kisngi klem da pyndep ban siang rong pura kumbala mang tengka da ka sarkar lang ba katanat PWD urang ba snong ba Matthias maring bat kawai ka long kimi ka kong delina makri kila kren bat pen pauru ye ka jing jongki paidbah shakilat pathai kubor bat dawa ban pyndep no ye ka nega surok ban siang rong hakini gi benai telang menta oi hak PWD nakliang jangarung ba snong hak PWD bu ne ka surok ngala shem ji sibun kham tam lele ha ka ba kham tam ya ka ne ka surok ha ka ba ka sarkar kala de pension la de lot la du ka nadu kalai phol tarik Oktober hajar khatnyo ban ngalape ru kat kum ka estimate ke jongki bala tha a contractor ban pyndep tang apo khat ar banai de ka bachem jing kalong na kaliang khamtam na kaliang jungi kisnong ki thau te ban sinong hane tat hadu kat menta ha kaliang jongki doctor kimpatia ho ngala khi laksar ha ka bede bu face ki bor ki balor maki ki la panyakren hande ha ki jinong jongki contractor ki klem dapat ya halor kane kedang sakut hadu metabat kham tam lele hangne ngi kinong rep baro laknom no chispa apo spa persen ngi de kinong rep te gaji penmi hangne ka sinong jing kalong kakaj uso tron using uso nyemtra usan sa bat kui kat nongi syam Jynjar syam lanot kham tam ne ha ka porliur ha ba ka surok kalong khangreng kemne tat hadu meta kham tam ne ha ka ba kham tam ki khna school ki bele school nang ta ki bapang ki basitom ha bangi resep kali wai kali ki driver ki sim ko bu halo tene ba ka surok kamlong ko biang de namar kata ha ka jing sungul jungi kung ki pai ba no sing sinong ya ka jing bam patiau ki kontraktor halor kane ka surok ko badang sa tiang hadu menta kalong ka mau jing thut na ka menta jungi pai ba bobun balang po kane ka sinong bat kane ka thang ki jungi bat ngakwa ru bakane ke surok kam de ban long ke basa teng namar ka sarkar kelas pension ya kane ke surok laknom no ka jingjenga ke jengka ke long kilometer la spa meter te ke dang dep ke long tang kum si poai hinde ke kane ke bla dep la kamlo san spa meter kam long ke biang kat kum ka construction jong ke PWD de namar kata kataw halor kane ngakum ur ba snong ngapen rem jur halor kane ba ki kontraktor kila shim ko bu palat ban pyndep ya kene surok de namar kata kadaw ngakar pat ya ki ba ki de ban pyndep no apo jong kini ki benai telang bat ladakim pyndep apo kini ki benai telang lano ka surok jingi ka sakut tang kata na kaliang jangarung ba ha be de baki imlang ka salang ha be de bulum jong kayo ka kot jong ne surok sinong jingi